Hello porlok sisian pat yang sohab yang pi ni kacan Dor Khwai hendak sat ngadani clarification ya kabangan batai Halor ka Jing Pynbeit ka ba ni akon Pynbeit menin ka sngi ya Jing ai Khwai do ha ka Pung jong iba Rudolf kata ka pelong hapo Mawlai Umsaw dari menin ka JINGBAKLA ni lakum announce ba ka bai Khwai na bata ka ketiga sngi sajan ka pelong la syai ka sngi ha ka lightly ki Pung ki bala thap do ars pa kilo ni lakum ko Pynbeit baka Dor Khwai kalong ha ka dor lai spa tingka Andre ipan map na pibaro atau kani JINGBAKLA maka dor kalong sanspa hak Pung ki ba dang step do ha but lightly pat Pung ki bala dap ai Khwai teng men hak sngi hak independence dia te ka dor jong kitu Pung bala ai Khwai kan long ha ka dor lai spa te Halor jong kata ngangit ba filai syai but nakaliang ke jong Dor Khwai ipan map ya te ka JINGBAKLA ka video bala kum upload haswa but ngangit ba pi baro ki pai ba ki poe te kisngi penyambut renti lang mo dak bangi sio be ya dor polong bet sanspa but ai Pung bala ai Khwai teng kalong lai spa bless buan